Hello para bangeit. Shuwa ban ai na ka jingkren nga kwah ban pyntip sha phi ba ngi don ka ïing jingduwai hangne ha Jaïaw Lansynlin, ngi pynduwai kiba pang, kiba shitom bad khamtam kito kiba shah teh mraw ha ki jingmlien kiba sniew, ha ka kiad u drugs, ha ki jingawria, ki jingmlien ban peit ïa ki film jakhlia, ki jingmlien ban bishni, ban pihuiñ, ban bitar briew, ka jingbym ïamap, kino kino kiba phi shah teh, ka jingkhuslai, ki jingsheptieng, kiei baroh ngi pynduwai ïa phi, ngi ai ruh ïa ka ktien jong U Blei. Te mynta ngan sdang noh ïa kane ka jingkren jong nga. Ba kane ka jingkren jong nga ka long ka jingkylli. Ka dei kaba bud ha kato ka video ba ong, ha kano ka balang phin leit ban pynïasoh. Te nga dang shu dep kren ïa kato ka video ba ong ha kano ka balang ba ngan leit pynïasoh, bad para bangeit nga la ïohi shibun ki comments. Don ruh kiba bitar, don ruh kiba sngewthuh ïa kaei kaba nga kren, kiba ïaid da u Mynsiem bad ki la kmen bha ban ïoh. Te kane nga kren na bynta jong phi kito kiba la kmen shisha ban ïoh ïa kine ki khubor man snep, kiba phi sngewthuh ba ka long ka jingkyrkhu ïa phi. Te kiba bitar kiba ei ruh nga duwai na bynta jong phi ba phin sngewthuh, phin shemphang ïa kaei kaba nga kren da u Mynsiem Bakhuid katkum ka ktien jong U Blei. Namar ka ktien jong U Blei ka ong, u briew ba kynja doh um lah ban pdiang ïa kita kiei kiei kiba kynja mynsiem. Namar um pat don ïa u Mynsiem jong U Blei. Hynrei kito kiba don ïa u Mynsiem jong U Blei ki lah ban sngewthuh ïa kaei kaba u Mynsiem u kren ha ka ktien. Te to ngin ïa sdang noh. Para bangeit, kane ka jingkren jong nga ka long ha kane ka jingkylli. Kano ka balang kaban leit dujok? Kano ka balang kaban leit bneng? Hooid. Lane kino ki bangeit kiban leit bneng, kino ki bangeit kiban leit dujok? So teng teng phi lah ban ong, phi te Bah Shan, phi buh, bun kito kiba buh hangto ruh. Ki buh, ki ong phi buh ki title kiei kiei kiba long khor, kiba long aïu, mo, kiba long kham pher. Hynrei ngam lah ban leit ban ong ei ei para bangeit, namar haba nga duwai mynne mynstep, khadar shiteng U Blei u la pynkyndit ban duwai, nga la duwai, nga la duwai, duwai, U Blei u ong kren ïa kane kaba nga dei ban kren. Maham ïa ki briew ïa kaei kaba nga dei ban kren. Kren katkum ka ktien jong U Blei. Te para bangeit, nga ngam kwah ban pynsngewbha briew ban kren jali jaum kumba u Pastor Paul u ong. Hynrei nga hap ban kren para bangeit da ka jingïeit, para bangeit ïa phi, ïa ka ktien jong ka jingshisha. Phi, ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Ka don ka jingong kaba ong kumne, ka ong, ka ktien hi jong U Blei ka ong, to kren ïa ka jingshisha da ka jingïeit. Phi, ka hap khleh ka jingïeit, ka hap kren ïa ka jingshisha. Te ka don ka jingong ba ong ba ka jingïeit khlem ka jingshisha ka long kaba arsap. Kynmaw, ka jingïeit khlem ka jingshisha ka long ba arsap. Ka jingshisha pat khlem ka jingïeit ka long kaba khor lane kaba lehbeiñ. Mo, te mynta ngan kren ïa phi katba lah da ki ktien ba jem jai. Ba ngan ong ïa phi, ngan kren shaphang kane, kano ka balang kaban leit bneng, kano ka balang kaban leit dujok. To ngin ïa peit ka ktien jong U Blei ka don te para bangeit. Na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 8. To ngin ïa pule, sngap lang para bangeit, sngap hi ma phi kine ki ktien, kim dei ki jong nga. Lada phi thut ïa kaei kaba nga kren para bangeit, ngam banse ngan ong phi thut hi ïa ka ktien jong U Blei. Hynrei lada phi ïoh pdiang, phin ïoh pdiang hi ïa ka ktien jong U Blei. To ka ktien jong U Blei ka ong kumne, ka ong, ba kita kiba khaw pud lane kiba sheptieng, kiba ngeit, kiba pyut plak, ki nongpynïap briew, kiba im awria, peit, kiba im awria, the immoral, im awria, kiba klim, kiba awria, ka ong ne. Ba kito kiba mane ba leh byrtong, kiba shait leh byrtong, kiba mane blei thaw, nangta da kiba shukor, ka jaka jong ki ka dei ha kata ka pung ka ding, kaba thang da u kyndok, bad ka dei ka jingïap kaba ar. Peit para bangeit, ngam kham ong ma nga, ka ktien jong U Blei hi ka ong. Phi sa pule kato ka, aïu, ka ong kiba awria, kiba klim, kiba sheptieng, peit, kiba sheptieng ruh, kiba ngeit, kiba mane blei thaw, kiba leh byrtong, ong ïa phi, ki bun hangne, peit. Baroh hangne la kren ka ktien jong U Blei. Phi ïa, to ngin ïa phai shuh na ka shithi sha ki Galatia. Shithi Galatia ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 19 ngin ïa pule. Ngam. Ha ka shithi sha ki Galatia ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 19. Ka ong kumne, bad lada phi bud ka jingkwah jong ka doh jong phi. Bad ka bainong ka long kumne. Ka long ka jingim awria, kaba klim, ka bym khuid, ka jingkwah brai, ka jingkwah brai ka pyrthei, ka jingmane blei thaw, ka jingleh byrtong, ka jingïabitar, ka jingïamai, ka jingïania, ka jingpihuiñ, ka jingbishni, kumno, ka jingbitar shla, ka jingïapyneh, ka jingkwah rhah tang ïalade, ka jingïapait, ka jingbishni, ka jingdih kiad haw haw, ka jingïaleit party hangne ka thoh kaba don ki jingim awria ruh hangto. Bad bun jait ki pop, ïa kaba kum kine nga ong biang ïa phi. Kumba nga la ong mynshuwa, kumba nga la maham mynshuwa, ba uno uno uba im kum kane ka jingim, un ym ïoh leit pynshut sha ka hima U Blei. Phi ïohsngew para bangeit, kino ki para bangeit ban leit dujok, kino ka balang ka ban leit bneng, kano ban leit dujok. Nga khlem ong, ka ktien jong U Blei sa sngap hi ma phi. Te para bangeit, kino pat ki ban ïoh leit shata sha bneng. To ngin ïa peit shuh shuh to. Ngin ïa peit shuh shuh kano kita ki ban nang kata ka balang ka ban leit dujok. To ngin ïa kren biang. Ngin ïa peit biang ka lynnong kaba Gospel Lukas. Ka lynnong kaba 13, dkhot ba 12, u ong kumne. U Jisu u leit sha ki shnong rit, sha ki shnong rit bad ki shnong, bad u da hikai kat shaba u leit. Bad katba u nang ïaid, don uba la kylli ïa kajuh kane ka jingkylli, peit kumba nga kylli ïa phi mynta. Ko Trai, hato tang khyndiat ki ban ïoh jingpynim? Jisu u la ong, to trei minot ban rung sha ka hima jong U Blei lyngba kata ka khyrdop kaba khim. Namar shibun kin ïa pyrshang bad kin ym lah. Bad haba U Trai jong ka ïing u la khang noh ïa ka jingkhang, kan long kaba la slem eh. Te phin ïeng shabar kata ka jingkhang, bad phin tied, bad phin ong, Trai, Trai, to plie ïa ka jingkhang hi, bad un ong, nga ngam shym ïa ithuh naei phi wan. Bad phin ong ha kata ka sngi, ngi la ïa bam ïa dih bad me. Me la hikai ïa ki nongrit jong ngi. Me la hikai ïa ki surok bad ki ong, bad un jubab ïa ki, nga ngam ithuh ïa phi. Naei phi la wan? Khie mih noh nangne, phi kiba leh bymman. Hangta kan long ka jingdait bniat bad ka jingïam. Namar ba phin ïohi ïa ki khun, ïa u Abraham, ïa u Isak, ïa u Jakob, bad ïa ki nongïathuhlypa jong phi ha ka hima U Blei. Hynrei ïa phi yn bret noh shabar. Bad kiwei ki briew kin wan na kawei pat ki ri, na ka mihngi, na ka sepngi, na ka shathie, na ka shatei, na ka shathie, ban shim ïa kata ka jingjaka shong ha ka hima jong U Blei. Na kata ka daw pat, para bangeit, ka Baibl ka maham ba ka don ka dujok ding. Ba ka la maham ruh. Ngin ïa peit shuh shuh na ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 3. Para bangeit, ngin ïa peit. Ngin ïa long kaba 3. Ka dkhot kaba 15 ka ong kumne. Shaphang ka balang ha Laodikaia ka ong kumne. Thoh ïa kane ka khubor shaphang u angel jong ka balang ha Laodikaia. Kane ka long ka khubor na uta uba long Amen, uba shisha, ba ïaineh naduh kaba nyngkong jong ka jingthaw U Blei ïa ka pyrthei. Nga tip ïa kiei kiei kiba pha leh, ba pha khluit ruh em, pha pjah ruh em. Nga da kwah ba phan long kawei na kita. Hynrei namar pha long blom blom, kaba khluit ruh em, kaba pjah ruh em, ngan sa biah noh ïa pha, ngan sa prie noh ïa pha na ka shyntur jong nga. Pha ong ba nga la riewspah, ba nga don lut kiei kiei baroh, ngam donkam shuh. Hynrei pham tip ba pha long kaba lanot khop, kaba ijli, kaba duk, kaba matlah, kaba lyngkhuid. Peit u kren sha ka balang ka Laodikaia, u ong ngan prie noh. Phi la ïohi para bangeit? Peit para bangeit, bun sien nga tip ban sa don beit Ki briew kiba bitar hangne, kiba don ïa u mynsiem niam, kiba don ïa ki mynsiem bymman, kiban sa bitar, kiban sa comments tang ba ngam lah ban leh ei, nga kren ïa kane ka video ban maham. Kum u nongïathuhlypa nga maham, kum u nongïathuhlypa na ka ktien jong U Blei nga maham ïa kane da ka jingïeit bad kumjuh ïa ki para bangeit kiba dang ïaid ha ka jingkhuid ban pynshlur ïa phi, ban pyni ba ngi im ha ka pyrthei kaba U Blei u la maham lypa ba ym baroh ban leit sha kata ka bneng. U Jisu hi kren u ong, shibun la khot, khyndiat la jied. Ïit hi, to ngin ïa ïit hi para bangeit, hato ngi dei kita kiba la jied shisha, ym tang kiba shu ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, ong ki nongleh. To ngin ïa peit kano pat ka balang kaban leit sha bneng. Ka balang kaba kumno ngan leit sha bneng? Ïa leit bad nga na ki Galatia. Galatia ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 26. To ngin ïa pule. Galatia ka lynnong ba, ka shithi sha ki Ephesus, ngan ong ïa phi, ka lynnong kaba 5. Ïa ngin pule bad nga ka shithi sha ki Ephesus ka lynnong kaba 5, para bangeit, ka dkhot kaba 26, u ong kumno? Naduh 25 ka ong kumne pat. Ka ong, ko ki tnga, to ïeit ïa la ki tnga, kumba U Khrist u la ïeit ïa ka balang, u la aiti noh na ka bynta jong ka haduh ka jingïap, ban pynlong ïa ka met jong ka, ban pynlong ïa kata ka balang, peit, ban pynlong ïa kata ka balang kaba khuid, ba khlem thohbria, ba la sait da ka ktien, da ka um, da ka ktien jong U Blei. Ba un ïoh pynïeng, ka dkhot ba 17, ba un ïoh pynïeng ha lade hi ïa kata ka balang kaba don burom, ka bym don jingthohbria, ka bym don ka jingsti, ka bym don ka jingshah kynnoh. Hynrei kan long kaba khuid khlem jingduna. Sngap bha para bangeit. Kata ka balang kaban ïoh rong noh, kaban leit, dei ba U Jisu u pynkhuid ïa ka. Bun mynta ki ïohsngew ïa katu ka jingong, ha ka balang te ngi long sa ki nongpop te. U Jisu u tip te ngi dei tang ki nongpop. Bun bha kiba ong ïa kane ka ktien, nang ïohi te ki comments ruh. Hynrei U Jisu u hukum kumno? U ong, to long phi kiba khuid kumba nga nga long, kumba nga nga long ba khuid. To long phi kiba janai kumba U Kpa jong nga uba ha bneng u long ba janai. Don ngan ai jubab ïa itu i Bah Wisdom mo. I don, ngan ym ong kyrteng ne, hynrei ïa katu ka YouTube channel ada Read Wisdom. Ba phin shai, nga kren da ka jingïeit ne ïa phi Bah Wisdom mo. Te kwah ban kren da ka jingïeit ïa phi ne, ba phi kylli ruh ïa kane kawei ka jingkylli, lada phi ong ba U Jisu u hukum, phi lah ban bud ïa kane, ka long kumta, phi lah ban bud ne ba U Jisu Khrist u ong, to long phi kiba janai kumba nga ruh nga, to long phi ba khuid kumba nga nga long ba khuid, to long phi kiba janai kumba U Kpa jong nga uba ha bneng u long ba janai. Lane to long phi ba khuid kumba U Kpa jong phi uba ha bneng u long ba khuid. Jisu u ong ïa kata mo. Ka ktien jong U Blei ka ong ïa kata. Ka hukum jong U Blei ka ong kata. Te ba nga kwah ban pynshai ïa phi, ba phi la shai ne ba U Jisu hi u ong ba ngan wan shaw, ba ngan da pynkhuid ïa kata ka balang kaba janai, kaba khlem pop, khlem thohbria. U Jisu hi u ong ba un wan shaw kum ïa kata ka balang. Te mutdur, ma phi, U Jisu Khrist u hukum u ong to long phi kiba janai, ba phin long, to long phi kiba khuid ba khlem thohbria. Para bangeit, lada U Jisu u hukum, kynmaw ngi hap ban shim khia. Lada U Jisu u hukum, u ai ruh ka bor ban lah ban im kumta. Phi, u nang pynkhuid ïa kata ka balang ba kan long kaba janai, ngan sa ai balei. Ka long kaba lah ba U Blei un pynkhuid ïa kata ka balang haduh ka jingjanai. Ka long kaba lah namar ba U Jisu hi u hukum. Ngan pyni ïa phi na ka gospel. Phi kynmaw ba U Jisu u leit sha katu ka, katba u dang leit ïalap kitu ki rangbah niam. Kynmaw ki rangbah niam, kiba ïeit niam ha ka por jong U Jisu Khrist, kiba shyrkhei bha, kiba don ïa u mynsiem niam. Ki leh kumno? Ki wanrah ïa kato ka nuti ha khmat jong U Jisu ban lyntham maw. Phi ïa tip baroh ïa kata. Ki ong, ngi la ïoh kem ïa kane ka kynthei ba ka dang klim. Hynrei pat ki long shiliang bha, ïa u shynrang ki pyllait. Kumno ki kem tang ïa ka kynthei, ki kwah ban lyntham maw. Hynrei balei ym wanrah lang ïa uto u shynrang ruh, mo, uba ïa klim bad ka? Dei ban long kumjuh kan, dei ban ïaleh shiteng shiliang kan. Hynrei ki wanrah tang ïa ka kynthei, ki ong ban lyntham maw noh. Jisu u thoh ha madan bad u ïeng, u ong, lada don mano mano uba kham shym la leh pop, lyntham ïa u maw ba nyngkong. Bad la ïathuh ba uba tymmen haduh uba khatduh ki la ïaleit noh. Bad U Jisu Khrist u peit sha ka, u ong, don mano mano ba pynrem ïa pha? Ka ong, em, ym don Kynrad. U ong, nga ruh ngam pynrem shuh. U ong, khie wat leit leh pop shuh. Sngap bha ïa kane ka kyntien, u ong, khie wat leit leh pop shuh. Haba U Trai u la ïeit ïa nga ïa phi, haba la ithuh ïa U Trai, ïa ngi da U Trai, kynmaw u ai ruh ïa ka bor ban ym leh pop shuh. Kato ka nuti. Ka nuti te phi kaba la mlien ban im, nuti te ka lah ban im, kaba la dakait ka lah hi ban shongkhop. Mo? Kan mlien beit kito ki jingmlien. Kumjuh ruh, kum uba dih kiad, uba dih drugs, um lah shuh ban leh ei ei, nga ong ïa phi. Da leh sa kumno kumno pyrshang shiphang shiphang ruh um lah. Hynrei ki ju don kiba la dih kiad, kiba la dih drugs, haba U Jisu u ai ka bor, ki ong, khie khun wat leh pop shuh, um leh shuh. Phi, ta ka daw haba U Jisu Khrist u hukum, u ai ruh bad ka bor, ïa kane ka nuti ruh, u hukum, u ai ruh bad ka bor. Ngi kynmaw ïa kato ka kynthei ruh, kaba dei kaba im nuti biang, kaba leit sha ïing jong u Simon u Pharisi. Haba U Jisu Khrist u wan ha ka ïing u Simon Pharisi, ka wan ban jaw ummat. Bad ka ummat jong ka ki da hap ïa ki kjat jong ka, ka da ñiad da uto u shñiuh. Ka dei ka nuti ba uto u Simon uba la u riewniam u mutdur, u ong, lada dei U Jisu uba u dei sha u Khun jong U Blei, u dei uta u, un da jingithuh ïa kane ka nuti, ïa kane ka kynthei kaba ñiad ïa u da u shñiuh, ka pynsleh da ki jingïewbih ruh. Ka la dei kaba im nuti, u pyrkhat ha ka dohnud. Hynrei U Jisu Khrist namar ba u dei U Blei, u ïohi ïa ka dohnud jong u. U ong, Simon, ma me nga wan rung mem shym ai tang ïa ka um ban sait kjat. Hynrei kane ka kynthei ka la ñiad ïa ki kjat jong nga da ki ummat jong ka, ka la pynsleh da ka jingïewbih. Bad u la ong, kata kaba leh pop kham bun. Kane ka kynthei ka la leh pop kham bun, hynrei ka la ïoh map kham bun, ka ïeit kham bun. Te lada para bangeit phi shu long leit jingïaseng, phi shu syaid balom balom, phi shit ruh em, phi khriat ruh em, U Blei u ong ngan sa prie noh. Hynrei lada phi la leh pop katno katno mynshuwa, kum kane ka nuti, kum ka nong Samaria, kum kane ka kynthei, kum kane ka Mary Magdalene kaba ñiad ïa ka kjat jong U Jisu Khrist, kaba don ki mynsiem bym hynñiew, lada U Blei U Jisu la kynduh ïa phi, la pynkynduh ïa ki pop, ïa ka hok bad ka jingbishar, phim don shuh ka niam, phim bitar ïa kaei kaba nga kren, ïa ka jingshisha, U Blei u ai ruh ïa phi ka iktiar ban ym leh pop shuh. Haleluya. Ïaroh ïa U Trai. U Blei lada u ïap ha ka diengphna, u pynmih la ka jong ka snam, ha mut kata ka snam kaba long kaba tad dor sih. Phi ong, Trai, nga ngeit, sait ïa nga da ka snam jong me. Halor ka long kaba tad dor sih ban ym lah ban sait ïa phi ba phin ym leh pop shuh, ba phin ïaid ïa ka jinghok, ba un pynjanai hi ma u. Ma u ong kumno, u ong ha ka shithi sha ki Hebru, u ong kumno, u ong, to khmih noh, ka lynnong kaba 12, khat ba 12. To ïeh noh shadien ïa kita ki pop kiba snoh, hynrei to peit sha uta u nongpynlong ïa ka jingngeit, u nongpynjanai ruh ïa ka jingngeit. U wan ban pynlong, ban pynjanai ruh. U Blei u shibun la khot khyndiat la jied. To ngan ai nuksa ïa phi sa kawei ba phin sngewthuh. Ka balang ruh ka dei ka nongleit kurim jong U Jisu Khrist. Ka nongleit kurim. U Jisu Khrist un sa long uta u nongleit kurim bad ka balang ka nongleit kurim. Te ïa kito kiba shait kren bha hangne, kiba shait bitar bha hangne. Mo, ki ong, sngew hok, ma me te sngew hok, don kiba tim sih ruh, te sngewbha wat sngew ei, da kaba burom ïa phi nga la weng noh ïa kito ki ktien sih mo. Namar kam lah ban ki mih ki mynsiem bymman, balei phi kren tim sih, balei phi bitar ïa kiba kren ïa ka jingshisha. Namar u Jisu ruh haba u dang don ha ka pyrthei, don ar jait ki briew, don kiba ïeit ïa u, namar u kren ïa ka jingshisha ba ki dei ba ki kwah ban kren shisha ïa ka jing, ban im shisha katkum ka dei jingshisha. Don pat kiba bitar shla ïa u. Te kane ka jingkren jong nga ruh ka pynktik ïa ar jait ki bynriew. Ki don ki jait kiba ïeit ïa U Blei, kiba sngewkmen ban ïoh kren, ki don kiba bitar shisha, ki mih ki mynsiem niam, ki mih ki mynsiem bitar kiba im ha ka pop, ki kren pyrshah. Hynrei nga ïeit ïa phi, nga duwai ïa phi ba phin wan sha ka jingkylla kaba mut. Nga kren katba lah da ka jingïeit shisha, ym dei ban ïoh ban pynkhih ïa phi ban ïoh. Te nga ong ïa phi, u Jisu u long u nongleit kurim bad ka balang ka dei kata ka nongleit kurim. Te lada phi, haba kynja doh, phi mut ban ïathoh ïa kano kano kynthei, lada dei ka nongleit kurim ïa phi, ka samla jong phi, ka ong ïa phi, mo, ka ong ïa phi, te nga la, lano dei sngi ïathoh, nga ong sa tang shi bnai. Hynrei ka wan sha ïathuh, shu ïathuh ïa phi, phi i ka leit awria, ka leit klim, ka peit phlim jakhlia, ka leh ïa kiei kiei, hato phin dang kwah ïathoh ïa kata ka briew? Kylli shuwa ïa lade, phi dang kwah ne ban ïathoh ïa kata ka briew? Phi la i te ki bahaïing jong phi kin dang kmen hi. Lane ïa uta u briew, nga kren lang ne ïa u shynrang ruh, ym dei ban ïakren shiliang. Lada phi kum ka kynthei, phi i ïa uta u samla jong phi, uta uba dep ïa teh ktien, ba u dang leit ïaid bad kiwei ki kynthei, ba nang leit awria, ba nang leit ïa sboh, ba nang leit tang ban nai pat ong awria, tang ban ïa text, ïa text ei. Hato phin dang kwah ïathoh bad uta u briew? Ha? Ha? Phin dang kwah ban ïathoh? Phin ong biang bad? Ha? Pyrkhat kat U Blei, u Jisu U Blei uba ïeit lut ïa nga ïa phi kaei kaba shapoh. Uba ïeit lut kiei kiei, u dei uta u nongleit kurim ban sa wan shaw ïa kata ka balang. Phin ong ha U Trai, biang bad Trai Jisu ba kordor, ngan long bad ka nongleit kurim, ngam lah te Trai, ngan im awria bad ngan im pathar bad, ngan peit bad itu i phlim jakhlia, ngan ïa kren sih bad, ngan ïa dih kiad khyndiat khyndiat, ngan ïa ïu, oh, ngan leit jingïaseng ruh, ngan ïa party bad bad ka pyrthei. Oh, ngan leit shiphang leit party, shiphang leit ïa ïu. Tang ba Trai, ym lei lei ngan dei bad ka nongleit kurim jong me, oh, biang mo, bad u Jisu te biang mo. Mo, hynrei ïa phi te, ynda u ong, don ka samla, ong, phim bitar mo. Phi ong biang mo, ngan leit ïathoh uto u samla, lei, ka mat leit klim, ngan leit awria, ynda la ïa shong la shai ha ïing, mo, la dei u tnga ruh mo. Te biang bad phi shah bad mo. Na phi bitar na, phi dom na. Te balei phi dom ïa kaba nga kren ïa ka jingshisha? Nga da kren mynta ïa ka jingshisha ba ong ba u Jisu Khrist un wan ïa kata ka balang kaba khlem pop khlem thohbria, phi ong sngew hok sngew ei. Hato U Blei um kwah mo ïa kata ka nongleit kurim ba kan khuid? La kren ni ba un pynkhuid khlem thohbria khlem pop. Kaba lieh kaba sngur. Hato um lah mo lada u la thied? Ha? To, ngin peit shuh shuh na ka shithi sha ki Ephesos, lada phi ong ïa nga, nga kren ïa ka ktien ka jong U Blei te ïeit. Nga kren ïa ka ktien jong U Blei, ka lyndong kaba nyngkong. Ka dkhot kaba saw, u ong kumne. Katkumba u la thaw ïa phi, u la jied ïa phi. Shuwa ban seng nongrim ïa ka pyrthei. Ba phin long kita kiba khuid, kiba khlem jingthohbria ha khmat jong u ha ka jingïeit. Sngap ha. Un pynlah ïa phi, lada U Blei uba la jied ïa phi, un pynlah. Nyngkong haba phi dang ïaid, nga ong nyngkong, phi long kum i khyllung phi ur. Hynrei U Blei, ka ktien jong U Blei ka ong ruh, tad haduh ba phin da poi sha kata ka jingjanai, ka jinglong jingdap rynïeng jong u Jisu Khrist. U kren ïa kata. U ong kumno, u ong tad ba phin da long. U ong kumno? Tad ba un da pynlong ïa phi kiba janai haduh kata ka jingdap long rynïeng jong u Jisu Khrist. Haduh ban da dap ïa kata ka jinglong rynïeng jong u Jisu Khrist. Lada ngi ïaineh ha kane ka ktien jong u, ngi ïaineh kane ka ktien ka pynkhuid ïa ngi, ngi ïaineh ha ki jingduwai, ngi ïaineh ha u Jisu Khrist, u Jisu Khrist, uta u Mynsiem jong u Jisu Khrist, uba la shong ha ka dohnud jong ngi, uba la pynmihpat ïa ngi na kita ki jingmlien kiba sniew, u lah ban pynkhuid ïa ngi shaduh kata ka jingjanai, ban pynkhreh ïa kata ka balang kaba khlem thohbria. Balei u Jisu Khrist um pat wan? Namar ka balang kam pat janai, ka dang duna hangne hangtai. Tang ba ka balang kaba shisha jong u Jisu Khrist kam dei da kata kaba sahkut sah ha kata ka pop. Ka dei kaba shah ïalam ha une u Mynsiem Bakhuid, Bun na pdeng jong phi ki ong, ka balang jong ngi ka dei kaba la seng da u Jisu Khrist. Oh, ïa khlaw ïa ki niam ki rukom. Ma, tang ka balang jong ngi kaba shisha. Nga kylli kane ka jingkylli lada phi ong ba phi dei, namar ka balang hi ka dei ka met ka jong u Khrist, ka dei ka jingkyllum lang ki para bangeit, nga kylli kane. Hato, lada phi ong ba phi don ha ka balang kaba shisha, khmih ïa lade shimet shimet, kylli. Hato haba rieh dang leh awria ne em, dang kwah brai ne em. Jisu Khrist u ong lada phi kwah brai ïa ka kynthei phi peit, phi la klim. Te to, phi dang peit ne em itu i pornography haba rieh. Bad phi ong artat nga bam sakramen, nga bam jingkhawai U Trai. Nga dang bishni briew, nga dang pihuiñ, nga dang bitar, ym ju pule kot ba, ym ju duwai thik thik, ngi ong bad kaba nga don ha kata ka balang kaba Jisu Khrist u la jied. Nga don ha kata ka balang kaba u la seng u Jisu Khrist. Hynrei nga kren ïa phi hangne, u Jisu Khrist lada u la dei phi dei shisha jong u Jisu Khrist, phi dang leh ne em ïa kito ki pop barit. Phi dang ïeit ne em ïa ka pop, dang leh ïathiah bad ki samla, bad ki kynthei, kren bad ne ka jingshisha. Lada phi ong shisha. Hynrei ne u la pynïakynduh ne u Jisu Khrist shisha ïa phi. Ngam pynrem ne, namar u Jisu Khrist um wan ban pynrem ïa ka pop, hynrei nga kren kiba leh arsap kan. Jisu Khrist ki don pat kiba dang struggle bad ka pop, hynrei phi ong Trai Jisu pynkhuid noh ïa nga ba ngan long shisha kumta ka balang kaba me mon. Phi ka don ka jingïapher, hapdeng ka jingsarong niam, bad ka jingsahkut ïa ka pop, bad ka jingbym treh ban leit pat sha ka jingpynkhuid. Hynrei ka don ka jingïapher pat ha kito kiba thrang sha, para bangeit, la sdang phi sdang sha, phi la thrang sha ban khuid, U Blei u lah ban pynkhuid ïa phi. Kum kato ka nong Samaria, ka nuti U Blei u kham pynrem namar u peit ïa ka dohnud jong ki ba ki kwah ban laitluid na ka pop, ki isih ïa ka pop. Ki kwah ban lait noh. Ba u Jisu Khrist ïa phi kita kiba isih sha ïa ka pop, kiba kwah ban lait noh, un sa wan da u Mynsiem Bakhuid, da ka ktien jong U Blei, un sa phah ïa ki shakri jong U Blei, phin ïakynduh ïa ki ba kin duwai, ba kin laitluid, ba phin im noh kata ka jingim kaba khuid. Kum kane ka nuti ka la kylla noh ka jingim kaba khuid. Ka Rahab mynshuwa ruh ka dei ka nuti, hynrei U Blei u pynkylla ïa ka, bad ka long ka kmie tymmen jong u Jisu Khrist hi, ka long ka nongïoh kynti ha ka bloodline jong u Jisu Khrist. Kam don kaba eh para bangeit, lada phi dang dih kiad, phi dang dih kiad haw haw ruh. Kylla kaba mut noh, kane ka dei ka ban kylla kaba mut noh, namar U Blei un ym wan shaw ïa kita kiba dang ïaineh ha ka pop, un wan shaw, un pynkhuid beit ïa ka balang kumba u la ong, kaba khuid ba khlem pop, ka khlem thohbria. U la hukum ba phin long janai, un ai ruh ka bor ba phin long janai. U la hukum ma u ba phin long khuid, ma u un ai ka jinglong khuid. Lada u la shah ïap, ka snam jong u Jisu Khrist kam dei kaba tad dor ban biah phongrai. Ka snam jong u Jisu Khrist lada phi la ïoh mad shisha kan ym pynsahkut ïa phi ka pop. Ka ban pynlong ïa phi ba phin ïeit noh ïa ka hok. Phin ym long mraw shuh ïa ki pop. Nga kren ïa kane da ka jingshisha namar ba shisien nga la leit jingïaseng, nga la long mraw ha ka pop. Bad ka leit hikai Sunday school nga peit ïa kito ki film jakhlia. Ba u Mynsiem jong U Blei u la pynkynduh, u ong lada me sahkut kumne, me ruh men ym leit re sha ka hima U Blei. Hynrei u ong ngan ai ïa me ka bor. Kylla kaba mut ba, ynda nga la kylla kaba mut sha u ai, naduh kato ka por ba u pynkylla kaba mut da ka jingai ei U Trai u la sait khuid ïa nga sha u la pynkyntang, ngam ong ba nga la janai. Hynrei lada nga la janai te nga la leit noh, hynrei nga dang ïaid ïa kata ka jingjanai. U don u Mynsiem jong U Trai uba dang pynïan, pynwan, pynwan shaduh ka jingjanai, ba nga ngeit un pynjanai beit ïa kata ka balang. Nga long lang kata ka balang kaba u la tei U Trai. Ym dei marwei. Ka balang kam dei marwei, ka dei ka jingïakyllum lang, ka lah ban long na kino kino ki kynhun niam kiba ïeit shisha ïa U Trai. Phi don hangno hangno ki kynhun. Hynrei lada phi ïeit shisha U Trai u la pynkhuid ïa phi, un wan na bynta jong phi ruh ïa kata ka balang kaba shisha. Ym dei ki jingpynksan briew, nga ong ïa phi. Sngap hangne. Nga kham pynksan ïa no ïa no. Nga kham pynksan ïa lade, nga pynksan ïa kata ka ktien jong U Blei kaba ong, lada phi don hangno hangno, phi la kylla kaba mut, phi la dep pynbaptis, phi la pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, phi la long ki jong u Khrist, phi la sdang noh ban ïeit ïa kito ki pop, bad katba nang mih ka sngi phi nang ïeit, nang ïeit ïa u Jisu Khrist. Bad u Jisu Khrist ruh u ïeit ïa phi, bad u ai kata ka bor ba phin ym leh pop, ba phin nang ïaid ïa ka jingkhuid, phin duwai, phin shakri, phin sharai, phi ap ïa kata ka jingwan U Trai, ba phin long ka nongleit kurim ïa kata ka, nga ong ïa phi para bangeit, ba un wan shaw kum kata ka balang. Wat ong ba nga don ha kano kano ka aïu, hynrei ka jingim pat da kumwei. U Jisu Khrist u ong ka jingngeit khlem ka jingleh ka long kaba ïap. Lada phi don shisha ka jingngeit jong u Jisu Khrist kaba phi la ngeit shisha, phin laitluid na ka pop, phin ïeit ban leit ïalap gospel. Hynrei phi shong phi ong nga don ha kata ka kynhun kumta kumta, hynrei ym ju leit ïalap gospel ruh, phim ïeit ïa kiwei ban leit tan ïa kito kiwei kiba la ngop noh. Ban leit ïathuh, ban leit ïalap ïa gospel, ban leit pynbna, ban leit maham ïa ki briew, ba dei ban kylla kaba mut, ban phai noh ba U Trai un ai sha ïa kata ka bor ban im. Dei hangta un wan ïa kata ka balang, nga ong ïa phi. Phi la pynkhreh ne em? Phi la mad ne em ïa u Jisu Khrist? U la ïeit ne em ïa phi? Ne phi pynksan ïa ka niam ne, ka niam bad ka balang ka ïapher. Ka balang ka dei kaba la thied da u Jisu Khrist kaba pynkhuid. Ngan ban biang kito kiba comments tang ka balang tang ka niam jong ngi kaba dei kaba shisha, nga kylli biang personal, phi la ïoh laitluid ne em na ki pop, na ki jingisih briew, na ki jingbishni, na ka jing dih kiad haw haw, na ka jingïakren sih, na ka jingim kynriang? U Trai lada phi dei ka balang ba shisha u la pynlaitluid ne em ïa phi? Namar da lade hi ngin ym lah, nga ong ïa phi, u Jisu u lah ban pynkhuid ïa phi. Bad na ka sngi sha ka sngi u nang ai kata ka jingai ei kaba phi snoh ha u Jisu Khrist, ha kane ka ktien jong U Blei, phi kohnguh ïa kane. Bad un pynlah ïa phi, bad phin ïeit, u dei hangta un sa wan shaw. Lada ngi ïap ruh, shimet shimet u Jisu Khrist u la thikna ban wan shaw noh, u la pynjanai. Lada ngi dang im, mut ki dang don kiei kiei kiba U Blei u nang pynjanai shuh shuh. Mutdur ma phi u shah ïap. Mut lada kata ka kurang lit kurim nga ong ïa phi, ka im awria shim, ka im kiei kiei kiei. Hato ka tad dor seh ka snam jong u Jisu Khrist? Phi ong te, ani u Jisu Khrist u la mihpat da U Blei ba shisha. Lada u la mihpat, ka ktien jong U Blei ka ong lada u Mynsiem jong U Blei u la pynmihpat ïa u Jisu Khrist na kiba ïap. Lada phi don shisha ïa uta u Mynsiem jong U Blei, un pynmihpat ïa ki jingleh kiba ïap jong phi, ïa ki jingleh doh jong phi. U lah. Kumba u leh ïa kato ka nuti ban pynkhuid, u lah. Ka shong ha phi, phi pdiang shisha ne em, ne phi dang ïeit niam ne, ne phi ïeit shisha ïa ka ktien jong U Blei, ïa ka Jisu. Phi la kylla kaba mut, ma u Petros u ong to phin kylla kaba mut. Bad yn pynbaptis ïa phi, yn pynngam ïa phi ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist ban ïoh map ïa ki pop, bad phin ïoh diang ïa ka jingai u Mynsiem Bakhuid. Don kiba bam jingkhawai U Trai man la ka sngi hynrei bad ka pop. Don pat mynhynnin ruh ki dang wan bam jingkhawai U Trai. To pyrkhat phi, phi leit bam jingkhawai U Trai. U Paul u ong phi leit bam jingkhawai U Trai bad ka jingbishni, bad ka jingpyhuiñ, bad ka jingïamai. Bad dang dep peit film jakhlia dang mynno, dang ïa dep kren awria mynno, dang ïa dep text ha Facebook mynno. Leit sha ka jingkhawai U Trai khlem da burom ïa ka snam jong u Jisu Khrist. Peit u Paul u ong kumno. Ngan pule ïa phi. Ïoh phi ong ba nga ong ma nga. Ka shithi sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 11, ka kren shaphang ka jingbam khawai U Trai. Ka ong kumno. Ka ong uno uno ba dih ïa kane ka khuri khlem burom keiñ, u long ba la pynrem na kata ka met jong u Khrist, na kata ka met bad ka snam jong u Jisu Khrist. Na kata ka daw u Paul u ong, nga da hukum ïa phi ba phi dei ban ïit bniah ïalade shuwa ba phin bam ïa uta u kpu bad ban dih ïa kata ka khuri. Namar lada phi bam ïa uta u kpu bad dih ïa kata ka khuri khlem burom keiñ ïa ka met jong u Khrist, phi dih ïa kata ka khuri sha ka jingbitar jong U Blei, sha ka jingbishar jong U Blei ha lade hi. Da kata ka daw bun na phi kiba tlot bad kiba ïoh pang noh bad kiba ïap noh. Bun kiba bam ïa ka jingkhawai U Trai khlem burom keiñ, khlem da ïit. Phi ïa mai ïa nia, phi ïa buh thied jingkthang, phim ïa map, phi ïa isih iwei iwei, phi dang peit film jakhlia, film awria, dang ïa thiah awria, dang thiah klim, dang pah kwah brai. Hynrei da dei por leit jingkhawai U Trai shut bha ïa ki bniat, dang kyrni ha u kwai, kyrni hi kiei kiei, shut bha, riam style bha bad ka suit, o la tah jingïewbih, hynrei dang men Monday, nga dang men Friday, dang ïa ïu, dang jakhlia ka dohnud. Lehse dang leit ha kato ka jingbam khawai U Trai ruh bad ki riam kiba pyni kwah brai ki briew ba uto ba leit bam jingkhawai U Trai ruh u kwah brai lang to. Bad bam thik thik ïa ka met jong u Jisu Khrist, ïa u snam jong u Jisu Khrist khlem burom. Hato U Blei um bitar, u ïohi naneng? Tang ba u dang ïai shah slem. Na kata ka daw nga ong, ka khyndiat shibun la khot khyndiat la jied. Tang kita khyndiat u Jisu Khrist u ong ban ïoh rung sha ki bneng bneng. U ong pyneh. Te ka mut kumno, ka dei ba ngin sngewthuh ba la thied ïa ngi. Lada phi la map shisha. Ban im ba ngin ym lah da lade, hynrei da une u Mynsiem jong U Blei. Na ka bynta ka burom jong U Blei, ïaroh ïa U Trai. Sa like, share bad subscribe. Nga open ïa ki comments, ka shong ha phi, phi comments kumno. Nga kren beit ïa ka jingshisha. Ïaroh ïa U Trai.